Namar ka jingi tingko jong ka tarik nyo vote MP election bat ka rib hoi di la shai ka sngi jong ka saw tarik banai jeliau ara jaw pusaw bat ka ba sham lala sho ban raki ya ka rib hoi di mentau snam ha ka ba ka rib hoi di kala kan jo sha ka lai po artali ki snam ha ka jingya lenti jong ka kumta kinong ilam bah mat do jong ka rib hoi dorbar menta ka sngi jong ka lai tarik banai jeliau ara jaw pusaw lingbau president ka rib hoi dorbar uba RB Shadab lai ka jing khoble ya baro kinong snong jong ka them rib hoi ha ka ba Shai ka sngi ka rib hoi district kan dap lai pu arsnam nadu bakayo ya ka district nadu ka south tri ubanai jeliu house nam khat khandai spa khandai pu ar ha ka por bo Dr. Didi Lapangulong chief minister ka jilla pat hadu menta kan ka district kala yai kieu hakliang baro ya piki media kibalayawan akadeka por manlum yang di message kibangin ai nagal yang jong kali bojorba kum presiden na ai kublay ya pi bat ya ki para nong chong sinong jong ka ri bojong baro bala shai ha ka sautari ujul jong ne usnem araja saw kali boj district kandap lai pu ar di islam nilayo district ha ka sautari ujul jong usnem cheja kles pa kandai pu ar ha ka por balong chief minister iba di lapang but hadu menta kanya ka district lanang kiu akil yang baro Hendrik masusi kalong ba Hari kesenian arajar arkusau nimla su ban celebrate ia kene ke cingdap live was nem jongkan na kadaw ba ngeti baro bakadi ka counting day na gabenta ke election te Hendrik kene kam sim jong jing kwa ban rakhe ya ke sini kam du hangi kinoyalam ban ngangi scam ba ku upai ba nong song sinong jong dori boy baro ni kwa ban celebrate ya ke sini Malaysia te maladangi du masa kesenian ingin rakyat aku ibat Islam. Bathaga juga por nga ay kublay ya ni kum kipay ba jong kadori boy kibalaya im habjing im kabasuk kasain agaroy kapar akiliang baro sisang ay kublay ya ginong song sinong jong ka Riboy district ladang ini boy war penriam upna baro iya suk song sain dan ngimdan kanoru kajingja kajing per apa yang jong ikum ginong song sinong dan makata wala dangim yo ban ai ban le ya ka celebrate la shay ismi indre dongin ya kan ma ki ying system ki jongi ha kan no ka jaka ka pangidon bala shay ka ismi ketika ismi ka ban sa jing kan ma kum ka red letter day na ka ta nglayo ya ka la jong district ko